Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Mona Lisa Rambai presenting to you the news and events from Meghalaya. Here are the headlines for today. NPP introduces MDC candidate Sharailang Wajri at public meeting. HYC raises alarm over dangerous condition of Lailat Bridge. HYC leaders urge MEPDCL to expedite 33 kV upgrade in Ribhoi Setni. And residents of Nongstan rally for justice following murder of Lili Yoris Walang. And now the news in detail. On January 4th, the National People's Party NPP Pariong Mauthat Raishan Bloc organized a public meeting at St. Joseph Hall, Nongkasen to introduce their MDC candidate Sharailang Wajri. The event was attended by NPP leaders including Mauthat Raishan Bloc President Tin Song, District President Biolinda Lingdo Nonglai and N. Marsyang Bai. Sharailang Wajri, addressing the gathering, expressed his commitment to the welfare of the community, stating that his desire to serve the people brought him back to his native village to contest the election. He called on supporters to unite in achieving victory. If elected, Wajri promised to spend equal time in both Nongkasen and the District Council to ensure the people's aspirations are met. But borok ki parti, borok ki kandidat ki keren bersyaktik ya ke NPP. Non kawel parti kawan ong ban keren dan yarok dan ban ong ba parti NPP ke de babian. Wat kita ki beliau ki bengi bam jalan lu ki keren lai hujan lai rusti. Tapi nang itu ya pi habala keren kan. Kemau ublei pada jelong udah unang bisyara makandu jeng. Lagadei kabasisya kajing keno jong gibri. Ngam tharai ngiriyo bansin syar soka. Tenrei lamar bangitrei kakum kejialam jong dei benijong. Ban syakri hok ya kejela ban syakri hok ya kari kecak benliu. Iyo kecil kerku, bat menta kendiat benar, berkat mampi. Iyo sundan ya majority lai puan KMLA. KMLA kebenar kiwai parti kiwan join, bat ni balai kiwan join kadahau pelong namar begiyo I ya kakam kabenitre ban syakri kecelah. Di kilong kumi, kilong pa, kikun samla bagi kabanakwa ban ong yopi. Snau ba, yen ramba kediang. Samla bat kisenong kumi, ketagapin lombay bat kumno ban aibor no ya kisodar snong lali kikun samla bat kitenman. Tinigi ban nakalyang jong kali kapati NPP ngilang bersyang bat kumno begina manjan bat peni ibatba ya kelinci kepada mangir persang pada kaliangjong kesokaru kila persang kumlu bagi peni mangyat ya kali ngai ni ibat kejuai political party kila persang berpenjut ya kali party berpersang berkumlu berbentuk ya kali party kedawa kalongba kila tim hakili iski bagi I bagi party NPP kadang iski kinangkiu arsut ni wa ada kaplan nila don hatabor bersensar dari sorkar begera kunjulu habagi pai muslim ada pulai ni mengilawan hak majority belong kawai ke parti ke bersensar teli life album ki kandili ki emily kadi ke sorkar pemerintah ya belum ya meluk preston ya korak bersama kumtinang yaram di balala bakumlu berkenuandun kantor ya sorkar bagi state Meghalaya. The Nyautrap Youth Council HYC Ribhoi District, led by President RC Thankyu and Secretary Tony Shilla, has raised concerns over the deteriorating condition of the Lailat Bridge. The bridge, which is crucial for local transportation, is at risk of collapsing, posing a danger to all who use it. Thankyu expressed frustration, stating that despite notifying the district commissioner about the issue multiple times, no action has been taken.
This marks the third reminder by HYC to the district authorities. Thank you warned that if the DC fails to address the situation, the HYC will advise its members to restrict trucks carrying over 9 tons from using the bridge. Mendagsi lawan ban keduk yau Deputy Commissioner jongka Ribohoi District ha kebre bat ka jing wan jongki kali ki bayat na tiga surok na po umrit sila si po umling ha kebre bat ka jingkit palat put jongki ka palat na ka khandai ton kat kum ka jing don jongka ka jingking hati po lelat ka di ka jingking ka jingkhia jongka ka di berlong ki kali ki bayat ki di berlong tang khandai ton andre ki babun ki kali ki bayat ki bawan hati ka surok ki ba kit adu kumbalai po hadu sau ko arton kane kalong ka bu jingie ya ki pajba khamtam lada ka surok ka badi tang single lada ka pra ka jotno mano badi ben kli bat ni kwa ban pen kenmau kalong ba kane kade jiwon keduk ingi Deputy Commissioner jong ka Ribohoi District kamde syu ka sin ka baningkong ngalak badong ru ba kade ka sin ka bakaduk syu na ka bakaduk na leng jingi kum ka seng ha ka bangiwan bani keduk ya Deputy Commissioner jong ka Ribohoi District ha ka badi bat ka jingbu jungi ya ka jing ujor ha badi bat kini ki ka jingyat jong kali ki bakit palat put Ngilawan banbu jing tok ya SP jong ka Ribohoi District bat ngabu jing tok ya executive engineer jong ka Pirudi bat mentang sing lawan kenduk sunan ya Deputy Commissioner halor jong ka bentah bat ngilaong ru ngila ikan bat ngilaong baladang liang juk ukum da kliduk jong ka district jongi ulada umshim kanono ka respon habari bat ka jing ujor liang jing kum keseng kaumut liang jing keseng hapok gi gesihi ngin sabu hi ya ki khot gi jongi ki ban up hang po hang ti hapolat umrit ba nginum syak ikni kali ke ba kit palat nga khandai ton kata ka mesej ka basai ka bangi kwa ban ai barada Deputy Commissioner jong Ribohoi District umshim ya ka jikli halor jong ka jing ujor lang jing kum kasang kadai ka jingwan jong ka HYC mo ka wena ka rekam jong ka dong Ribohoi kamdei ka sin ka baningkong manwan complain lan ne ban wan bu ya ka jing ujor ka ba layo kita ka jing ujor na ki babun bat om tang ki jing ujor layo bat wat mangiru ila sakihi ya kata kadai ka jingwan bu ya ka complain lan ka jing ujor how busy kala de ka sit ka balay ora ka bakla na kalian ka HYC na po Ribohoi sangi kilawan bu ha PWD HSP ha ka bidai bat ka surak ka badan na umrit siya na umrit siya umling ka surak ka badan na umrit siya umling kazan ka jingking lailat ka badan ka jingking ka balaremba mat kala pan pra ha kano ka por lada kita kiba penenkam ya ketuga jingking kiba yait lingba ketuga jingking lingba ketuga surok kimburo meka kat kum ki an laong ba dei banyat tang kiba khandai ton sepo henry ki dukhat jongi ki pradukhat jongi ki lasaki badan ki belakit palat ya kata ki palat ya kata khandai ton sepo ton le se arsan lan lai pauton ro te ngidat jing sokhia kum kaseng ba kate ke jaka kate ke jingking kate ke letiyat om jong gitu kiba kamai spa lingba ka kam kahi ke joki nak tu ki than Hari ka deiru ka nong kenti la ne ka deiru ka benta jong upai ba obania ya yeng ling ba ka tu ka jingking. Telada kentang yai peteng ya ka ne ka jing yakit palat put palat ya ka naiton kum balabu da ka Bo District ayu kan dia ya ka jing yo le se la sai le si kan para mano ban asim jingkit klik ya kata. Te kumta nakaliang jong ka seng menta ka si la kren ka basai nakaliang jongi ka Ribohoi District kum ju bat ka Ribohoi Setngi ka tatrikam jongi hapo Ribohoi District balada kine kibreo ki badang yang melin banyayat klam buram ya ka Bo District batla nginum la batip yo si dan ki ba shalandat ya si ka jingan benta pando lada kim ya simkhia hapo kini kisi ko bangila aipor mar benta kaski kadai kasin ka bakadu ka banakiliang ka jongi inbu ya ka jingujor balada nakiliang ka Bo District kim la ban ye kana ka kapan banse ka seng jongi ya ka kanhun ka jongi bang hiniar syabadan bang hapan bat hi ya ki truk ya ki kali ki palat pot ha ka tege joka khnang ba kanam kta ya ka yeng lane khnang ba kanam kta ya ki penjat ka surat bat ka jing tua lane ka jing prajno joka ka jing king ka ban sakta yo pai ba bugun balak joka tege dong ka thai dane ngi kren ka basai ngi kentu ya ki Bo District nadu na ka office ng GC ka police bat kubjut na ka PWD Simkhia kumba kaseng kala ai hapi yaki complain balada phemla bali ai hapo di kisgi ka seng kan salong ka bala pan kre ban hiar masakhang hi yakate yakti kitrok la ni kali Hinyotrap Youth Council HYC leaders from Ribohoi Sepngi, including President RC Thank You and General Secretary Tony Shala, visited the MEPDCL Nongpo office to push for the expedited upgrade of the electricity supply to 33 kV in the area.
Thank You informed reporters that MEPDCL had promised to complete the upgrade by December 2024. The HYC leaders also urged local landowners to allow their land for the installation of electrical wires. The MEPDCL cited theft of electrical materials as the reason for the delay in the project. Thank You emphasized that such thefts should not hinder progress and called for the immediate fulfillment of the 33 kV upgrade to benefit the people of Ribhoi Sepngi. Nalang jungi kum kasang henyo tribute council jongka Ribhoi Sepngi mentang sing lawan kendu yau SDO jongka MEPDCL jongka Ribhoi district hagbade bat ka jingbom trekam jong ni KV 33 kum mensyuk penkenmau uni KV 33 hamsa aino ke jing sikri syagi than Ribhoi Sepngi jungi kamdi shu ubadang jan reu bala slam bau ni KV 33 uba ki paiba jongka patar kemak civil subdivision ngila community ngila angnut laslam ba untrekam no apo ka dong Ribhoi Sepngi jungi reka ba susi kolong ba uni KV 33 haduk mentaginisi uklam trekam ngidang kenmau na lang jungi kum kisang balang ki babuni kisang balang ki bedon apo jongka Ribhoi Sepngi jungi rengkat bat ka western Ribhoi derbar ngila penlong ka jingilang ti po Shnong tasku kata ka jing penlong jungi ka jinglang rengkat bat ki nomi kmat jongane ka MEPDCL hang ti po tasku rengkat bagi pait ang shnong hatu po Shnong tasku kalong halor jong ka daw ba ki try jaka ki bedei ki nong shnong jong ki shnong tasku rim tasku tmai kimsha ban yaj unu ki bi 33 kadaw long ba ki kadon ka jing bom stu jumut apeng ki try jaka bat ka office jong MEPDCL Henry hadin nalang jong ka western Ribhoi derbar rengkat bat nalang jungi kum ki inhun sang balang ki bedon po jong ka Ribhoi Sepngi ngilaya keren ngilaya thir rengkat bagi try jaka rengkat bat ki office jong ka MEPDCL nang nen po lami khmat daw SDO jong ka civil subdivision ngilaya keren hang tu bat hadin ki jing keren ka baslam han nalang jong ki try jaka ki la sha bat ki la lar ru ban pom ki kwai ki ding so bedon hatu ka jaka ka jingan ti jong ni ki bi 33 bat nalang SDO hang tu sngi ula keren sha khmat jong pai ba pun belang tu si long ba la kumno uni ki bi 33 untrekam no shua bandingin yo penpriang ya ke Christmas kata ka ba uliam USDO jong MEPDCL la kernangi tenre ka basungu hadu ini gesi muntang la jam biang yo sama tmairu uni ki 33 u klem trekam ha ka depo jong dong Ribhoi Sepngi jungi mentang singi jungi ha mentang singi lawan bendu ya ki alang jong ka office kala ong ba ka jingbum la juki ban pentrekam na ban connect no yo uni ki 33 ka deh lor jong rimba ka jing syatu jong ki signer ka jing syatu jong ki tiar kitar ha ka bedai bat uni ki 33 Telang jungi kum kasang ila kerendang besai kalau kata ka kamdi ka kamram jungi kum kasang ane kamdi ka kamram jongki pajba jong dong Ribhoi Sepngi jungi ban shim ya ki jing kli hak bari bat kata jing syatu jongki tiar kitar jongka office MEPDCL den rek ka bangi kuwa bat ka ba angnut kolong bangi kuwa ba uniki bi tetri untrekam no apo dong Ribhoi Sepngi jungi kata ka bangi kuwa bat ka message ka besai ka bolong nalang jungi kolong ngila ai de ka jingkren ka ba kamti cheki kolong ba ki de untrekam no yu uni ki bi tetri Badalang jungi kumbakil ong ba kadon ka jing syatu kadai ka jing duko anur tai benta in sai kenduru o minister be in chat habade bat kane ka benta hapo kini kisni. In a show of solidarity, residents of Nongstoin Township held a rally demanding the immediate arrest of the perpetrators responsible for the murder of Lilioris Walang. The gathering took place at the market complex New Nongstoin and was attended by various women's associations, youth associations, and the Dorbar Shnong of New Nongstoin. A minute of silence was observed in tribute to the victim. Speeches were delivered by notable figures, including John Milton Walang, family member of the victim, W. Wanyang, President KSU Nongstoin, D. Sun, WKSU, Wante HYC, and Hamar Lingkoi MYF, among others. The meeting was organized by A. Karsinteo, Secretary of the Women's Association, New Nongstoin. Kani yang ba kajing kharoi omne posok khaw handrai hangi along koi tam nagayan juksing phalang kumbang chu berbuat ki bun yala kumno barat infam handrai bakana mi kisni kata ji kha kita kam sniu kinamroi bakinang mi Hoi, kaji kala. Bodoh kan, kamlah ban siung kam. Nama kata, ni teman sekarang baka bodoh kan. Ya kajing dia ada beri kapun samla. Bahkan siung kam no kloy. Bahkan kam.
Dan Muslim Marajang Afuar Fulai Nila pelong igrali ban penram yang binong penyapreu bat kali kaju karali pemerintah kaju bakam iwan hane ban penram ya kita kipat translam kai kabar kibor jongan katrat polis kile nyem dasgau tenat bat nyemi tenat tang sioken tang kartu kalepor kilian bahe hasuro kali kedai ke jiklot jong ai bat ke jiklot jong kita ki polis. So viewers, that is all for today. This is Mona Lisa signing off. Until we meet again, thank you for watching.